Shubor nakaslem jong Nongsiat Hima. Kawai ni Nongsiat Khnam na West Jingpynkhreh Hills. Ya kabalatip kerteng kum kasamla damanda shisha pasi kala penpau kajing sungok komen halor kadukam Jingpynkhreh bat penbit penbiang. Ya ka 5th Meghalaya Games arajar arpusau kabalakut dangshen hatura. Kini kasamla kala penpau de kabaong ba kadukam Jingpynkhreh kalong Syriem tik kum hagi lempung ba ka perthai ni ka World Cup naru ka jingbo ye kinong penbet por ni ki timer ki coach bat kinong bishar lani ki judge. Kini ka khna ka barang sya pentebet dapo ka National Center of Excellence ka badan Hasonapur kala penpau ka jing su kemen halor ka jingmi kinong ile kai siat Khnam kat barang mi kisngi lingba ka jing treshitom ki coach ban sei kinong ile kai ki badannya ki sap ki bakerpang hagni ka jing ile kai wala ki tiar ile kai siat Khnam ki long ki baremdor ki bala ban kot shadow lai laksiteng ai kala penpau ye kejing kemen bana kalian ke sorkar jela kala yarap ban penbiang ye ki naga benta ki nong yelek kai kini ke nong yelek kai ke balami khmat ke West Jingpynkhreh Hills ha ke Meghalaya Games ke balong hatura kala yo khor ye ke takmak siar ha ke recurve Olympic round 70 meters but mixed team balaya shimbentalang but uker miki biam but ke takmar rupa ha ke recurve individual. Jong damanda shisha pasi nga represent na ka West Jingpynkhreh Hill District nga kublay ka sport development jong ka Meghalaya kilala bha kani ban pelong kani ka 5th Meghalaya game ka balang mentah hatura ni sa kumene ban ye kini ki jing ki technical decoration wat hagit company at pinyang ro pilong ba kum ha ki World Cup ba ha ki wat ha ki timer ha ki judges coaches I kublero imis bansara ba ila kentiu bahaya kena archery te ila pan mi mencem snem ni dan duna bha mentas snem ni la kambon te setenat pan yo iba kadang mi kisnem kata ngidang ya bon ki kena archery wala kalong ki tiar ki barem artarok andai ka Meghalaya sarkar kadang hirap yengi bisa kemat ba ki bangin hirap ya ki equipments what ba haki tracksuit hakajaka bangi lechki national international mga patmenta recently ngadan ha Sonapur NCE National Center of Excellence te ngashuan na manhagani spotrik ngadang shuan lekai na yakan kon lekai kan ka trial ka Asian World Cup Championship ka banlong mentar arfusaw te nandep nang tu ngawan no sendan sinisha tura spotrik kam tu hijan met komba san baje tingi pon management amen step shani kum khatwe
khar common step hi kathong gaba katahi bangin posh khaman na yigtik ba bamchim jila jabro ngi ai dan sem yaki bagin le bha bagi dang de ban tresh tam bha namar kajing job hi ka de ne iwe de kajing tresh tam hinala jong kito hi ke tresh tam kila hi ban yo to so jong kating tresh tam jong ki itik bamchim la jabro nga karpat ba bakin dang tresh tam medang le bha bakin sngap hai ki coach ke jing batai namar ka archery ke technical game kade bha nala jong ke namla bale e kawai kade ban listening bha ki coaches jong ki kawai bat ke naga interest tam ko jong ki angita bakin la bha ban ki ushkma